Kani kedai bati CCTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Kalong sisa kajing mentoy ke bakraw na kabanta kasnong nong terlaw kabaha papo kanong po constituency da kajing yo pidang ke skim na ka sarkar kme lengba ka jal jivan mission na kabanta ban panpoy ke umbam umdi haman na kitliwing hapo kani kasnong ka bajnga tangkumbasan kilometer ai na ka sor nong po ka balong ru ka headquarter jongkari boy district kanong terlaw combined water supply scheme kadai ru ka balamang lengba ka jal jivan mission ha kajing lot ka bakot ar klor tam Shwaban pantrai ya kani ka water supply scheme nakalyang UMLA kani ka than uba Meral Bonds im ulalaj banbu yo maunong rem ringkat ka jiran lang ka deputy commissioner jong Kariboy district ka kong RM Korba kanthopru yo MDC ka nongpo uba Balaji Rani ulingdo jong karaj nong lingdo uba Sensi lingdo batki officer jong katnat public health engineering Im jongi hasla kani ka pthai niyo kat kene kakabu kaburom kaba kinong yalam kejongi kasarkar kapan baik ban ai menbu ya maunong rim ban pli ya kas skim jong ka PHE hande apa kasnang kejongi ngamla ban ai klem da ai kublai ya ke jing spoon ya ke jing heaven sim jong elect local MLA jongi uba perkhat jingai nagam ta jong ke senang lah pedeng jong ke ka klam kebangi kendo ya ke klam COVID-19 Nri ila pandai udut suaban sedang kekam bat banbu yang mau nungrim jong kani kaskim apo jong kani kasinong kejong nagalyang kejonga sa sisin nga ay kublay ya i local MLA i balashim khia kumno ban peniak bet ya kikam penroy penpar apo jong ka constituency kejongi bat EDC kum i nongpek nongkhui apo jong ka district kejongi bat kham tam ya ki officer ki nongtrei hapo jong ka PHE department ki balong ki dawba ki balala ban penulong ya kani kaji yolat ke jingi ban bu yau ne manong rem hagre ka singi lada UMLA udon ka jing thmu ka bakraw ru na ga ban ta ki sinong ki thau ke jingi andre lada ngiyo ya ki officer ki bajaitu lada ngiyo ya ki nongtrei hapo jong district ki jingi ki bongan ka jing ki khilang na ga ban ta ki pai ba Kajing persyang jong kinong mi khmat kanong la ban po CHA. Nisong bok namar kata gane ka district ki jongi. Niyo ya ki officer ki ba tree hawk ki ba tree seman. Naga banta ban wanra ya ka roy kapar. Hagi ni ki dong ki thain ki shnong ki jongi. Nadu ki officer ki ba lek no i sa didi ungdor bang leo sngo mene dei naga jingalam lenti ki jong iru ya gane ka scheme ga bang iyo madaga sni. Kene ka pen ya ka jing so kit kia jong ki nong tri sarkar hapo jong district ke jongi bangila ban pen urlong ya ki scheme ki bapher kami kini kita project ni dan kam pat ni shemba kalong ka ba de kordor ha bang yo omman lagi kliyen kan long kejing rap ki long kami dan ndai tang ya ki begini yo por pat bantri ko bi ka kam ndai ruba kalong kejing shingan ha ba poi ko hala lagi kliyen bat kum ju ru ka ba kordor ka kwa ban ong hang ni kalong ba ngidan actually benta ha ka bi de ka program ka baning kong ka de ka preservation dan ne ka jing pet benya ba jing sumar ya ki tulong ka bala ong kirang ba na du mane bangi di ban sumar yi tulong but kawai de ha ba ong ya kata ngi de ban pet ba na du to jaka badan ka tulong ha do na poi ha ki shnong ha ka top jong ka shnong kanum dan kanu ka jing shna ka ba concrete kata lane da ka cement kani nga shem bangal jukran teng du ikani kalong namar ba bonsin la dangi wanra iki project balong cement halenti jong ka to ka bayat talong ka
kan wan ra ya ka jing du jang ka telang de sungu bahaban ya pet bahaya kan ni ha podo piwan ra skim shishnong wa pin pet bahaba kinong no skim ba wan hadien jang kan ni kinom de halenti jang ka telang hadu na pai hashnong ka bani kong ka ba ar ka long ba hadin bala pai ko hashnong lada la pai ko haman la kitliye pide banya bu bahai gitu ki kol ban pet bakam numle no teng teng ni da sajai la ni da shut bnya la ni le kanung no kam yeng bon sin ni pen no ko da ko plesa ko ting ni nakalinga janga request la nga karpa di pipins ngom haban pendan kam adikari ko bat da pim dan kam hi ban la da pisai kamat ben plesa ko dan ni ban sajai di ban plesa ko namar bangi ko kanong pokordor ni di ban sumar ya ka de na kata daong ni de ban preserve preserve conserve kini arti lagi kitin kiba yaha bahabat kan ga function kan ga step kabalai beda kalomba kumbalaya kirang ba bagidan arti shu ki scheme kibadan hagan gishno te hakabe de kan yang kerpat ipi ba kinong shong habawan kanu scheme hasnong jong pi pin semua bahaban pediang daga jing kelut mesim namar ke scheme habalang wan kadan ka time limit lane ka port ban pentre ya ka ladangi ngimla ban penbiang ya ka ta ka port kala ban lait na di jong ke semua bahaban sumar bahaban pet bahaban don kata ka jing ya thot ka trika masnong penya bahaya ka project bahkan pendak ka port babiang kini de jing kepat berit jonga semua bahaban sumar ya kini project ba pio bat bakin nong kita ki molan na hisha nam ta ki kon ki jong ki haden habut publish